Ngai yo blay ka bangala ban penyo ngopat yo pi sajisin le mana ka ktin ga jong blay ni ka por klimat ka bamanta haswa mun pule le mana ka ktin ga jong blay nga kwa bu igni ka wei ka jingli na mata jong pilang baro kat nongun apeng jong pi ki ba kloy ban map na mata kita ki let sneu ha ka jing im ka jong pi yo le sai gila bandai ki para marjan marpa yo le sai gila bandai ki ba yang asem ka jong pi ki parlok prajor ki ba ik ki ba thon ki jong pi ki ba penjot pen pra ka jing im ka jong pi henry kat nongut pat ki ba dang la ban map nama ta ka jongki kata ka de ka jingkli namar ka ktin ka jong player ka ongken ha ka jing em ka jong am jupi bangi don kam ban map nama ta ka jongki la da pin pule no Matthias kalau nong ban reu ka khot ka khat sau bat khat san ka ongkum ni napa la da pi map ya ki breu ya ki ringkang jongki ukpa jongpi uba hapneng un map ru ya pi Henry la da pim map ya ki breu ya ki ringkang jongki ukpa jongpi ru un om map ya ki ringkang jongpi ong ka ktin ka jong play la da pi map ya ki te ki le sneu ka jing em ka jong pi ya kita ke bela rengkang ka jing em ka jong pi ukpa jong pi ba baneng ru un map nama ta ka jing em ka jong pi Henry la da pim map kiten ke jong blai ko ong ukpa jong pi ba baneng ru un map ya kita ke rengkang ka jong pi dei namar kata haba pi duai ha ka jing em ka jong pi wat pen map tang nau blai ong pi la da pim pat map pat nama ta kita ke bela sneu ka jing em jong pi nengkong ma pi pin map shwa nama ta kita ke bela sneu ka jing em jong pi nama ta kita ke bela le palat ka jing em jong pi hadin kata pin sa pen map no try bo try un map nama ta kita ki pop ki jong pi bo try un map nama ta kita ki jing palat ki jong pi ong ya pi bo don bon ki breu ngayo sngo da lagi jong ki sko ki bo ong bangan nom la shu ban map igna ke jingle ke jong me la ne jingle ke jong pat tat andangan yap kan mau ka kten ke jong blai ko ong la dangin nom la ban map ye kita ke blai sneu ka jing em ke jong ba jong pi kten ke jong blai ka kren shai ba ku pa jong ba baneng un map de na mar kata ka don kam yang ai pi ban map la dangin nom pat la ban map ya nori ya nong oi pi ka ne ke de ka por bangin map no kane ka ka klimat ka bangin pai no bangin kelano ka bamut e ka jingmut ka ba la ban map no oi pi yo le se bau blai unam la ban map e gerengkang ke jong piru la da pinam la ban map e kita ki bela sneu ka jing em ke jong pi ka don kam ngai pi ban map na ban ta kita ki bela sneu ka jing em ke jong pi kenang bangin yo kenya ka jing map no blai la da ngi pen map ngo ong pi la da ngim pat map pat e ki we kan mau bau blai unam la ban map la da ngim pat map pat amata ki we naman ta kita bela rengkang ka jing em ke jong pi naman ta kita bela sneu ka jing em jong pi ngi nom la ban map kum no ngi kemit enti bau blai un map naman ta ki jing palat ki jong abu jong pi de namar kata map shwa manga pi naman ta kita bela sneu ka jing em ke jong pi kenang bau blai un map naman ta ka jing em ke jong pi la da pin pim pat la ban map naman ta kita bela sneu ka jing em ke jong pi pim pat la ban klet naman ta kita jing le ke jong ki ha ka jing em ke jong pi kane ka diga por pin map no naman ta ka jong ki kane ka diga clip mat ba pin map no naman ta ka jong ki yo le se bau blai ru nom la ban map ya ka jing em ke jong pi la da pim map naman ta ka jong ki ngai pi yo sngo ban ka ktin ke jong blai pin yo sngo ni ka por blai no yo ko brom blai ko kui pi amen